Ki nongïalam ka KSU Nongpoh Circle hapoh ka jingïalam u samla John Lyngdoh bad u samla Baïashanlang Kharshinlor, hynnin ka sngi ki la pynkup burom ïa u samla Francis Makri hadien ba u la wanrah nam jop ha ka lympung ïakhun kaba la tip kum ka Second Oyama Cup 2023 ïa kaba la pynlong da ka International Federation of Karate Kyokushin jong ka ri India ba dang shu dep long ha nongbah Kolkata. U samla Francis Makri uba dei ruh u dkhot ka KSU u la lah ban wanrah nam bad burom ïa ka jylla hadien ba u la khur ïa ka nam jop ne ka takma ksiar ha ka jingïakob ba 65 kilo shajrong. Haba ïadei bad katei ka nam bad ka burom kaba la wanrah da utei u samla, kitei ki nongïalam ka KSU Nongpoh ki la ai ka jingkhublei kaba kyrpang eh ïa utei u samla namar lyngba katei ka jingtrei shitom ka jong u ka la wanrah ym tang ïa ka thaiñ hynrei ïa ka jaitbynriew bad ka jylla hi baroh kawei. Nga dei uta u rong Jakura. Kan ha kane ka jingïakhun. Nga ïalehkai ha Kolkata. Nongbah Kolkata. Nga shim na poh Meghalaya dei tang nga marwei ba dei lehkai shatei. Ka dei ka kyrteng jong kane ka jingïalehkai jong nga ka dei ka Kyokushin Karate. Te ha kane ka jingïaleh jong phi dei marwei na poh jylla. Don nongïalam dei ta, to nongïalam jong nga dei i Sir Biren Kren ba sah ba shong ha shnong Placha. Nga leit 26 tarik, lehkai shatei 28 bad 29 tarik. Te ha kane ka hapdeng kane ka jingïaid lynti jong phi. Nga shem shibun ki jingeh namar ba ka bai kali, ka bai motor eh, to ka bai lehkai shatei nda sdang hap saipla hap pynlut ïa lade. Don ki ba ïing ha sem jong nga kiba ïarap khyndiat ïa mynta. Te dei ruh kiba ki la ïarap ïa nga ha ka sngi ba nga leh lehkai shatei tang ngam lah ban jur kyrteng ïa ki te. Pi na ka liang phi phin don ba. Kan nomor kan kusan. Na ka liang jong nga, na ka liang jong nga, nga kyntu ïa i para samla ban khynnah nga mih ban lane ban leit tur shaphrang. Ai bapher bapher, kino kino ki jingïalehkai bapher bapher. Jong ngi ka seng Khasi Student Union Nongpoh Circle ngi pynpaw ka jingsngewkmen haduh katta eh kaba uwei na ki dkhot jong ka Nongpoh Town Unit, KSU Nongpoh Town Unit, kaba hap hapoh ka jingpeit jingkhmih jong ngi ka Nongpoh Circle, kaba u la wanrah nam wanrah burom ïa ka seng, ym tang ka seng, hynrei ïa ka ïing ka sem, ka shnong ka thaw kaba i shong sah, hynrei hapoh Umngei, bad khamtam eh u la wanrah nam ïa ka ri Khasi Jaiñtia kaba ïeit ka jong ngi, kaba la jop ïa ka jingïalehkai karate kaba la long ha katei hapoh nongbah Kolkata, kaba la wan ha kyrdan ba ha khlieh duh lane uta u nongjop ba nyngkong ha katei ka jingïakhun. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi pynpaw ruh ka jingpynñiaw kaba haduh katta kaba na ka por sha ka por kiba bun ki samla Khasi jong ngi kiba mih ban leit ïakhun sha kiwei pat ki jylla, ha kaba na ka liang jong ki bor ba dei peit ba dei khmih jong ki tnat ïalehkai kim shym la ithuh lane kim shym la peit pyrman ïa kum kine ki longïing ki samla kiba mih na ki longïing kiba duk ba suk, na ki shnong kiba kham pajih na ki sor kita napoh nongkyndong, ha kaba ïa ki jingïalehkai ki sap kaba ki don ba bun sien ka shu long lehnohei noh, long sabei namar ba kawei ka dei ka jingkhanglad ka jong ki ha kaba dei ka jingïoh jingkot. Namar sien ki mih ba kin ïalehkai sha kiwei ki jylla, ka jinglut jingsep ka long kaba bun. Ka lynti ïaid lynti jong ki, ki don la ki jong ki jingeh ha ka jaka sah jong ki, ka bam ka dih ki hap ban pynkhreh. Te haba ki wan ha ka lieng kaba duk ba suk, ka shem jingeh ïa ki haduh katta katta ba kin pynbiang. Te kaei kaba kwah ban ong na ka por na ka liang ka seng ba na ka por sha ka por ka sorkar ka ju pynmih shakhmat ïa kino kino ki bynta lane ki ju kyntu ïa ki samla ban lait na ki kam sniew, ki kam dih, ki kam bam, lane kino kino ki bynta ba kin im sngi ha kita ki kam kiba ki trei kita lane kiba don ha kino kino ki sap ki lehkai ei. Hynrei kaei kaba sngewlyngngoh pat kaba long ba ynda ki khun samla jong ngi ki mih shakhmat, ynda ki wanrah ïa ka nam ka burom pat ha ka sngi lane ha ka por ba ki wan phai shapoh ka jylla jong ngi, ka bunsien ym ju i koit ba na ka liang ka sorkar yn pynkhreh ïa kita ki jingpynkup burom kyrpang lane yn ithuh ïa ki kum kita ki nongwanrah nam wanrah burom ïa ka jylla jong ngi. Hooid, tang shen ngi la ïohi ïa ka tnat sport hatei hapoh nongbah Shillong ki la pynkup burom ïa ki katto katne ki rangïalehkai. Hynrei kaei kaba sngewthuh ba bor katto snem, saw snem kaba la leit, ym ju i kum kine ba kin ithuh kyrpang ïa kine ki nongïalehkai nongshim bynta. Hynrei ha kane ka khyllipmat mynta shuwa ka election ki mih kum kine kiei kiei bad ka jingithuh kyrpang ruh ïa kine ki nongwan shim bynta, ki nongwan lehkai na kiwei ki jylla, ki dei tang kiba ju don ka jingïadei lane ka jingïajan bad ki nongmihkhmat lane kita ki briew minister. Ïa kum kine ki jait ki da pynleh kyrpang haduh katta katta ba phi na ka liang ki media ruh phin i ïa kata ba lada ki don ki nongïashim bynta kiba jan bad kine ki politician, phin i ba ki pynkhreh na dong sha dong. Lada ki wan kine ki nongïalehkai, ki wanrah nam wanrah burom, lada kin wan na ki ïing ki sem kiba duk ba suk, na ki shnong kiba kyndong, ym don ba ithuh ïa ki. Lait noh tang ka ïing ka sem jong ki kaba ju kyrshan ba ju ai mynsiem ïa ki na ka por sha ka por. Bad ki seng bhalang kum na ka liang jong ngi KSU, katba wan ki khynnah ïalehkai, ngi nangne na poh Ri Bhoi ngi ju pdiang burom ïa ki baroh khoit kiba wan lehkai, kiba wanrah nam wanrah burom ïa ka jylla. Namar ka lynti ïaid ban phai jong ki, ki dei nangne na Ri Bhoi, ngi hangne Nongpoh ngi ju pynlong na ka por sha ka por kum kine ki jait pynkup burom lane ka jingithuh kyrpang ïa kine ki nongïashim bynta ha ki jingïalehkai bapher bapher. Te na ka liang jong ka seng ruh ngi kyntu sha ki bor sorkar lane ki bor ba dei peit ïa kine ki tnat ïalehkai. Wat lada mynta kan sa poi noh kane ka snem lane ki samoi ki ban thymmai ruh, hynrei ngeit skhem ba kiba wan ha ka bor ba kin ithuh kyrpang ïa kine ki nongïashim bynta, ki nongïalehkai ha kiwei kiwei pat ki bynta, khnang ba kan ai mynsiem shuh ïa ki. Namar ba mynta ngi ong ba ka jingsniew kaba ma eh ngi ong u dei u drugs. Ngi ju kren, ngi ju ai awareness, ngi ju ong ba na ka por sha ka por, say no to drugs. Te ba ngi kwah ba ngin khanglad ïa kita, kine ki dei ki lad ki lynti ba kumno pat ba ngin pyni, ba ngin pyllait ïa kine ki jingsniew baroh khoit. Lada u lane ka uba don sap ha ki kam ïalehkai, nga tharai un ym poi ha kane ka kam dih kam bam. Kane ka la dei lypa kawei kata kaba la pynlait lypa ïa ki. Te lada ngim ai ka jingkyrshan, lada ngim ai kata ka jingkyrshan kaba pura ïa ki ba kin kiew shakhmat, ba kin leit shakhmat, lada ïa ki kan poi ka jingkut lad, lada ki jingsngewduh lynti, ïoh jia kaba eh ba shisien ka sngi ïoh ki poi ban sha kawei ka lynti, kata sha kaba ngim lah ban pdiang, ïoh ki poi pat sha ka jingsniew. Namar kawei kaba ki don ïa ka sap ka long lehnohei, ym ba ki pynsyrwa ei ma ki ka por, hynrei ka dei ïa ka liang ka jingbym ïoh ka jingithuh ba thikna na ki bor ba dei khmih, bad kaba ar ka dei ka jingkhanglad ha ka liang ka pisa ka tyngka. Te ban ba ngi pyndut kai ïa ka pisa, ngi pynsyrwa kai ha ki kam tamasa, ki kam sngewbha, nga tharai ka la bha jin eh ba un ithuh kyrpang lane un pynkhreh kyrpang ïa ki samla kiba mih na ka jylla ban ïakhun sha kiwei pat ki jylla. Te na ka liang jong ngi ka seng, ngi kitbok kitrwiang hi ïa u samla Francis Makri ba dang lah ban tur shakhmat ha ki kam ïalehkai ki jong ngi, bad kumjuh ruh ban sam ïa kiwei pat ki para samla ïa kane ka jingïalehkai, namar ba ngi tip mynta la dei nongjop ha tip ka nongbah Kolkata, nga tharai hapoh shnong in dei hi uwei uba la lah hi ruh ban ai jinghikai ïa ki khynnah rit, khnang ba kane ka dei kata kaba ngin lait ban weng ïa kita ki jingsniew baroh khoit.